Te kong, kiei trai ki jingktah kiba lah ban ïakynduh bad haba ki khynnah mo ki shong kha kloi? Lada ka khynnah ka armet, ka mut kan hap kit sa iwei pat de i jingim ha ka met la jong. Bad haba ïa lade ym pat biang ka jingheh jingsan mo, te la hap kit pat de sa iwei i jingim, ka mut kata la sngewthuh lypa ba ka la don ka jingktah namar ba kan don ka jingdawa jong ka met, phi tip mo, ba haba armet long ka don ka jingdawa, la ka long ha ka snam, la ka long ha ka rynïeng rynïoit, lada ka long ha ka jingmut jingpyrkhat ruh, haba ngi ong ïa ka jingkoit jingkhiah ngim kheiñ ruh tang ïa ka jingheh jingsan jong ka met. Hynrei ngi kheiñ ruh ïa kane ka jingsngewthuh, ïa ka jingsngew ka mynsiem bad ïa ka jingsngewthuh ha ka liang ka pyrkhat pyrdaiñ. Te ngi sngewthuh hi ba ka ktah bha. Te ha kaba long kumta long kaba mih noh kiwei pat de ki problems, ki ong ki mental related problems, kiba ktah pat de ka jingmut jingpyrkhat mo ïa ki. Te ha kata ka por long ka ktah pat de ka ïing ka sem ruh. Namar kam dei ban kut tang ha ka jingpun bad ka jingkha, ka don pat de ka jingpynheh pynsan ïa itu i khyllung. Te ha kata ka rukom pat de ban pynheh pynsan ïa itu i khyllung iba kha ruh, lada i ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah kaba biang ka kham shirukom, teng teng pat de ki don ki khyllung kiba mad ïa ki jingpang. Te kata ruh ka la long noh sa kawei pat de ka jingkitkhlieh kaba hap peit bad sa kawei pat de ka long ka jingbsa. Te ngi ïohi hi bun sien kine ki khynnah samla kiba shong kha dang khynnah lane kiba armet khynnah mo. Ki khynnah shynrang ruh ha kajuh ka por don kiba shong bad kiba kit khlieh mo ïa kata ka jingarmet jong kane ka khynnah kynthei. Bad kiba shong bad kiba sah bad kiba bsa, hynrei ki don ruh ki bynta kiba ngi i ki shynrang kim bsa, kim shong, ki ïeh ha shiteng. Te ha kata ka rukom long ka la ktah ïa kito ki khynnah, ïa kito ki longkmie. Te ka jingïoh jingkot ruh la hap ban bsa kiba ha ïing ha sem ïa ka khun bad ïa ka kmie. Nangta kan wan mih sa ka jingïabym sngewthuh jingmut. Te ha kaba kut pat de long teng teng ka jingshongkha khynnah ka pynduhnong ruh ïa kane ka khynnah samla bad lehse wat ïa ki khynnah shynrang ruh kiba ïashong ba kin pyndep ïa ka jingpule jong ki, dei ba kin hap ban kit ïa ka lyngkor ka bym pat dei por, kein khamtam ïa ki khynnah shynrang long ha ka rta kaba dang lehse 20 snem, 19 snem ki la ïoh lok, te ka mut ban leit bylla ruh kim ïoh bha namar kim pat nang hi ïa kiei kiei ruh, ki kam teng teng lada ki nang ruh long kam pat dei ka por ïa ki ban kit khlieh ïa ki ïing ki sem te. Te kata ka dei ka jingktah, ka ktah ïa ka briew bad ïa u briew, ka ktah ïa ka ïing ka sem, ka ktah ïa ka jingïoh jingkot jong ka ïing ka sem, ka ktah ïa ka jingsuk jingsaiñ ha ïing ka sem. Bad kane hi ka long ka translate ka ktah ïa ka imlang sahlang ruh. Namar ngi i bun hi ki khynnah kiba bym ïashong lang long ki jynjar mo, bad ki sakma noh ka jingim. Ka sien ba la ktah mo, kumba ong beit phi. Sien ba phi la shongkha khynnah, ka mut ka jingim jong phi ka la kawei ka bynta phi la duh noh, no. Phim ïoh shuh ban leh te ïa ki kam kiba phi dei ban leh, shu mut bad ka jingpule ruh phim lah shuh ban leit training lane ban aïu ruh. Lada phi hap ban lah, lada phi lah ruh ka la don pat de ki don dei ban don ka family support lane na ïing ki ban support ïa phi ba phin lah ban leh kata. Bad ngi ïohi ba kan ñiar eh ba ka long kumta. Sien hi ba la kha khun la ïoh lok ka mut ka jingim ka la kham jynjar kein. Te kum mynta te ba phi ong ba, hooid, ka jingshongkha khynnah ka ktah ïa u khynnah ne ka khynnah ha ka rukom pyrkhat pyrdan ka jong ki, ha ka jingsngew ka jong ki dei, bad ruh ha ka koit ka khiah ka jong ki khynnah. Te phi ong ruh ba ka ktah ha ka pule puthi dei. Te ha kum kano ka rukom trai ka ktah ha ka jingpule jong ki khynnah ma lada ki shongkha kloi? Hooid. Ngan ïathuh ïa phi kawei ka case kaba ngi lap mo, ba ka don kawei ka khynnah ka la ïam, ka la wan sha kine ki counselling center. Namar ba ka la armet khlem ka jingtip ba ka la armet, bad kane ka long ka la sngewsih ban ïathuh ha ïing ruh kam nud. Te ban pep skul ruh la bynnud, te ka mut ka la sngewsih bad ka la ïam hangta, bad da ka jing counselling jong ngi, ngi khot ïa ki kmie kpa bad ngi pynsngewthuh, bad kane ka khynnah ka ym lah shuh hi ruh ban leh ei ei ruh, ka la hap kha ïa itai i khun da la dap bnai, bad ki kmie kpa ki la shim ïa kata ka lyngkor ban peit ïa itai i khun ban pynheh pynsan, bad kane ka khynnah ka dang ïai pule, mynta ka dang continue ïa ka jingpule. Te kita ki dei ki case kiba long kham ñiar eh. Te kumno mo ngin lah ban ïatreilang ban ïada ïa ka jingshongkha khynnah, bad kumno ngin lah ban, mo, ban ai jinghikai ki khynnah kynthei bad shynrang mo ban lait na kine. Kata ka jingkylli jong phi ka long kaba sngewtynnat bad kaba donkam eh na bynta kiba sngap mo. Namar haba ngi kren ïa ka jingshongkha khynnah, ngim thmu eh ban kren tang ïa ki khynnah samla. Hynrei ngi kwah ruh ban pynsngewthuh ïa ki kmie ki kpa ba ki don ka bynta kaba khraw ba kin ïatreilang mo, ïa ki ban pynheh ïa ki khun. Ka don ïa ka jingdawa na baroh ki liang ban ai ïa ka jinghikai mo. Lehse ki balang bapher bapher, ki seng niam bapher bapher ki lah ban sdang ban kren ïa kane ka jingshongkha khynnah bad kumno ka ktah. Ngi lah ïohi ba kine ki department kiba don ha ka sorkar ki lah pyrshang ban trei la ki jong ki bynta. Hynrei tang ka sorkar lane ki department kim lah ban trei bad ngi donkam ïa ki seng kum ki seng jong kane ka seng jong phi ka Faith Foundation kaba la trei shitrhem da bynta ki khynnah. Naduh dang rit, naduh ka por ba ki sdang ban heh bad ba kin sngewthuh bad donkam kane ka jingpyntip lynti ïa ki ba kin lait ïa kane ka rta kaba ngi ong ka adolescent stage mo, kata ka dei 10 haduh 19 snem, ka dei ka rta kaba long kordor haduh katta katta. Ym tang ka jingheh jingsan bad hynrei ka jingmut jingpyrkhat kaba ngi hikai ïa ki khnang ba ki lah ban long ki briew kiba janai mo ha ka jingmut jingpyrkhat bad ha ka liang ka jingheh jingsan bad khamtam eh ha kaba ïadei para briew. Te kum ki kmie ki kpa de, kum ki kmie ki kpa, ki nang ka sahlang mo, ki long ne em ki bynta kiba kongsan mo, na bynta jong ki khynnah ban lait na kine mo. Hooid. Ki kmie ki kpa nga tharai ki dei ki paralok kiba hajan eh jong ki khynnah, naduh ba kha mo la pun ïa itu i khynnah, itu i khun ha kpoh nang la heh la bsa. Te bun sien ngi i ba ki kmie ki kpa dei ngi ki shim khia bha ban sumar ha por ba ki dang pun. Ïa i khun mo, ki pyrshang ban sumar, ki leit ban kha sha hospital, ki teng teng ki shim da ka ram ruh ban leit kha ïa i khun sha hospital ban ïoh ïa itu i jingim mo. Te hynrei pat de ynda ki la heh ruh ki la pyrshang ban ai ïa ki kata ka jingsneng, ki la bsa, ki la pyndap. Bad ki klet noh ynda la dap ki khun 10 snem, ngi i ba mar shu dap ki khun 10, 11 snem teng teng ki la phah ïa ki ban leit trei bylla ruh. Kim tip kato ka jaka ba ki trei ka long kumno, kaba biang ne em, kaba don ne em ka jingsneng jingkraw, ka biang ne em ka bam ka dih ba kin heh kin san. Bad teng teng lada ki leit skul ruh mar shu dap 10, 11 snem kim peit shuh ïa ki, kim bud dien shuh ïa ki. Kiba pule ruh shu la shu pule beit ïa ka kot khlem don pat de kata ka jingïadei, ka jingïajan hapdeng ki kmie ki kpa bad ki khun. Te hynrei kata ka long kaba bakla eh haduh katta katta namar ka rta kaba donkam bha ki khynnah ïa ki kmie ki kpa ka long hadien ba ki la cross ïa kata ka 10, 11 snem, da ki la long ki teenagers mo, kumba ngi ong ki ktien phareng. Te ngi sngewthuh ba ha kane ka rta ka long kaba eh bha ïa ngi ba ngin pynïadei bad ki khun namar ba kane ka rta kaba ki khynnah ki la sdang ban sngew stad ïa lade, teng teng ki ïania bad ki kmie ki kpa, teng teng ki la sait lah, teng teng kim sngap. Te bun sien ki kmie ki kpa ki ïeh noh, ki ong, to la heh, la biang, ngam treh shuh ban peit, la biang hi, la tip hi da lade. Ka mut ha kata ka rukom long kine ki khynnah ki ngop noh bad ki paralok. Lada ki kmie ki kpa ki lah ban bud dien bad ki lah ban ïalong paralok bad ki khun, nga tharai ka long kaba kawei na ka bynta kaba ngi lah ban teh lakam ïa kiba bun ki jingeh kiba ki khynnah samla ki kynduh. Ka jingpyndonkam than ïa ki phone, ïa kine ki social media, kata ruh ka dei kawei kaba poi sha ka jingshongkha, ka dei ka jingïathuh paralok kabym pat dei por. Nga kwah ban ong kane kawei kaba kham, nga kwah bha ba ki kmie ki kpa kin ym, ha ktien phareng ngi ong, don't give up on your child, kein. Wat ju ong, oh, me la heh lane pha la heh, la samla mynta, la leh hi leh katba mon hangto, kata ka dei kabym dei ka eh ka ktien kaba dei ban ong ïa ki khun, hynrei dei ban ai bor, ai mynsiem ban ïarap bad ban kyrshan ïa ki. Kum ki khynnah samla nga tharai lada phi sngap ïa kane ka program phi dei ban sngewthuh ba lada ki don kiba sneng bad kiba hikai ïa phi, kaba suk ha ïa phi ban bud. Namar phim pat biang ka rta ban rai da lade. Lada phi la cross pat de kato ka rta 21, 23 snem, ka mut lada phi leh ïa kano kano ka kam ruh phi la biang ka jingmut jingpyrkhat bad phi la tip ïa kaba bha bad ïa kaba sniew bad ka shong ha phi pat de ban apply lane ban pyndonkam ïa kito ki jingsneng jingkraw, la ka long na ki kmie kpa, na ki skul, na ki seng bapher bapher, ki seng longkmie, ki seng samla, lane ki seng balang kiba la ai ïa phi ki jingsneng, ïa ki jingkyntiew bad ïa ki jingai bor bad ka jinglam lynti. Bad ngi dei ban hikai lem ïa kiwei ki paralok ruh ïa kaei kaba bha ba ngi dei ban leh. Te nga shim ïa kane ka kabu ban kren ïa kine kiei kiei namar ba ka jingshongkha khynnah Kam dei tang ka jingshongkha khynnah, ka don kiwei kiwei de ki bynta kiba pynpoi shaduh kane ka jingshongkha khynnah. Te tang kata hi kaba nga kwah ban pynsngewthuh.